Lait kam hikai Government LP School kaba hap hapoh Mawkyrwat Subdivision of South West Khasi Hills District. Te ki number of post, ka name of the post ka dei Assistant Teacher LP School. Total vacancy ka don 40 tylli, ka UR ka don hynriew tylli, Khasi, Jaiñtia lane Garo don 33, bad namta ki other ST and SC category ka don ar tylli ki post, te baroh long 40 tylli ki post, kane ka dei hapoh Mawkyrwat Subdivision. Te ka pay scale la tip ka dei ka level 5, ka qualification kiba apply kin dei beit kiba la pass class 12 with D.El.Ed with M.Ed. Kita long ba compulsory dei ban don beit lane graduate with B.Ed, M.Ed is compulsory. Language proficiency will be required as per the medium of instruction of the school. Katkum ka instruction jong ka school, ki kren da kaei, dei ka English, phi hap ban kam English, kren da ka ktien shnong, phi hap ban kam da ka ktien shnong, katkum ka te. The basic computer literacy will be the added preferences. The ka last date of submission, application should reach to the office of the SDSEO Mawkyrwat on or before 31st August 2023. Kynmaw kiba kwah ban apply phi hap ban poi ki application ki jong phi shapoh ka office jong SDSEO Mawkyrwat ha lane shuwa ka 30 tarik August 2023. Te la ki bym biang ka application, ki bym biang ki kot ki sla, ka mut ba yn shu reject beit direct. Sa kynmaw kito kiba ban apply kiba hap hapoh ka Mawkyrwat Subdivision, ka last date kan dei 30 tarik August 2023. Tang kine jingtip, khublei shibun.